Ki nong ilam bat nong kerjaan barat ba jong ba sakliar warjri ki badai na mautat rasan ki basyong basa hasilong hadian bola lek ban ai jing kerjaan ya kan National People Party nak banta ban thau sorkar ki lapan pau ba kim don jiktip e henry ki susa hakalengo namar ba hadian bola job hadu mentau switch off baik ka phone habai keren mat kita ki nong ilam ba hakmat jong ba sakliar ki lapan pau ba kin salom yu pai ba jong ka mautat rasan nak banta ban penbor yu ba sakliar ban wan phai byang khnang ban yo ek sorkar ki sengrulom ban lait sensyar kan National People Party nak kalian ke jongi le ngin don ke jing ngau kia sebab pelat hadu bangi mla su ban perkat ya ke ke ba ni modor ngidang perkat ba baro sekitar ngi leg meeting kini kita ni kwa ba ni dang ran ya ke NPP ngim kwa ke NPP lanu tu rei menta pat sendat kawan hakdak ba hab la join ke NPP ti kata nak kalian jongi ngis ngau ba kalong ke bakta yang ngi pat ingi kinong ket kam jong ka slong sti ne ro ngi dan ngau kakta sisa sebab pelat ki ba ila phone ni abalaikum ta kan ni balai katai hadu ila dia ka kli menteri kamso ti kum kita ki baro te mentai nak kalian jong ki kalian jong ki MLA jongi ki om bangin withdraw no lada withdraw ni senangi perkat ngin dia penbet kum do bangin le nak kalian jong baro ma mi na penbet ka ba kakam ka hab le da kum bai dap da ka jing snow lengo ka bakhan frau namar ngi ngim sim lamut dor mo ngi yo ki social media hak maningkong tu kilaya penbet namta man fu me ko goman men namta ka kisang rulum te ngai hadin pat kalong kumni kalong kawan no ka jingjia ba ngi yo haki mo kidor ki social media ki ba ka HSBDP ngaleng ba arngot ki kandidat jong ka HSBDP kila penyesno bat kila peni kumtu ba kila yami bat ka kaneka NPP nalor kata kalong ba ni naduk meno naduk haduk menta kalong ba ni dang don kata ka jing sngo kata ka jing elek persak namta ka jing lek ben ka jing ban ben jong ka ni ka sorkar MDA ka belayalam khmat ka NPP namar ngi kum ki nong kersan ba hakmat long nimtep ha ndai kendet ni syoi haki social media ba kila la lejesno la lejia la peni ki jing tho jing tar kum tu la yondor lang bat une noyalam jong kan ka NPP kane kalong ka ka ba ngin haban perkat kalong ba ngingin ap ya kapor kuma ka kubur ka bangil ayo ba in withdraw no hapo sibeje tingin ap ya kata namar kamdai hanga marwei ni kadai yangi kum kipat ba nong kersan bangin ya perkat bangin ya telilang bangin so perkat ya ka ba ni dai ban le ni thu ban lum ya pat ba bangin ya sim ya karai ya kano ka benta ka bangi dai ban le nomar ngi da phone du kadang don du ladang switch off ya ka phone ngi pat yo tapi dai bet kani ka benta ka long ba kertong jongi mo ubala job benta kum kertong jong ka SSV kalong ka ka ba ngi so tenat ngi so shania mo nomar ubreu ubadang suwan ndang parti ulong uba mo nyemlak ban mudur kasur kador bat udon kata ka jingkit kli namta kadong kathan bat kari bat kejaj benreu tenrei pause kiwan ki jingkala tang haki khendet second khendet minute mo ni kum kinong kersan ngimla supan perkat tenrei ni su ya kendo no kumne kumbangi kendo berabaya trei lang ha kaju ka parti kumnongin perkat bat kumnongin le nada ki jing chmu ki jongi kim urlong te kum pai ba min sa chim ya karai